UMDC jangka Lyngkyrdem Laitkroh ubah Shembor Renja ulapha da kajing thong asho Myntri Katanat Road Transport and Highways unitin gatkari ha ka Pdeng ba kajing shna ya ka Surok na Shillong sha Pynursla shadu dawki ha ka ni ka shithi ubah Shembor ulakdowe kajing suki ka jingtrai ya ka ni ka Surok bat kajing ma bat kajing mansau bat kajing yap ka braja ha ka ni ka Surok ha ka badangshan armut kibri klayap UMDC lapan pau ha ka ni ka shithi ba ka ni ka Surok kalong kalentiyat ka bran kam ha namar kapoi shaki jaka jungo kai bapau nam kum kadauki kashnong Pdeng maulan nong bat kiwe handai ha ka jingpen he bat jing maramat ya ka ni Surok lami ki ki bom song tanat ki bran kam me ka jing tuklar jong ka Sorkar Pdeng khaptam ka tanat bade pet ya ki Surok National Highway ka jing shimpos lam bat pendap ya ka ni Surok kalawan ra ka jing ya ka bakrau ya ki pat ba nong song snong jong ka ni ka than Pumta Halor kini kijing UMDC lakan tu ka tanat tekam jong ka Sorkar Pdeng banthau no da ka independent safety audit ha bar ko ka Surok Shillong Pynursla dawki nang ta banthau kila jingada banlat na kijing ma ha ka ni Surok banbu kisan kijing tho ha ki jaka barang maramat ni pajur ha ka jing maramat banshim kilanti jing panchitom ni ki kontraktor bat ka company badi banshnai ka ni Surok kentup iya ka NHIDCL